Ini ketika Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jing ya keren. MARKHMAT bat KYRTONG. Perlu ke pidang sopa ya pi ketika program ji ke bangikot. MARKHMAT bat KYRTONG ke bangikon ya election MP Shalok Sabah. Kumbangi latib ya kan election an sepuluh aka kat kendai terik ubnaya yong mentakas na marjar apsau. Baran yo vote aka sau terik ubna jeliu. Mentakasi hakan ke jikran jungi MARKHMAT bagi KYRTONG dan usam larang ba jong ni kari rilum kasih jentia ba robot Jun Kharjahrin. Kumle subun ba Martin kumle subun ne phiga ba CTB bat kumju uru ya ki Paidbah nong song snong jo ka si also si ba pe ya ne jinga ya tir chumut ke jongi hagan diga por pamta ka dau sabanga larai ban snot de desa ga saji masimat bat kumju uru ban ilo ya ka kam komunolom sempalang kolong ba handi mengila DPOI ya jinglo rajismai jingka Synshar khandar apo la kajong bajala bat kumju uru ba ka pi dia ibot perwakui nakaport nila syat keren nila syat dawa nila syat ai jumut ya sorkar nila long rut kinong peni kinong yaki kinong dawa ban wanra ai sta kila kinti kumno ban yata ya ka ri wa kajam ru chongi kumno ban pena pensa ya ka snap ka bakar pang ya thlei ya tin ya thlik ya ka jinglong ka pang ga chongi ki riti ki story wa phero pat kumju ru nila syat keren ru nang por sa por kumno ban ra ya kita ki jiskintiu na ki lak penroi ha ka jala ka jungi ka ba sosi kalong ki babun mai ki mat dawa ki bang la sat dawa nga port support wat lang la seiso na po jong ka sorkar jala na ni na po jong state ri kimpat sem la po se ya tu bat kita ka Synshar khandar ha ka ri India hi borokoi ka to ani ya la brain saya phinta kalong ba ilan dawa ban petrikam ka LP na post-it thot ki la pass ga resolution hanri nakadaw ga jingbom don ni ta ke pi jongi ki ban ya satlem nam ta ka ni ha post of karitia bar parliament ka sakut no ta diga wi ti ila shat ye kren ru nam ta ka jing penrung ya ka ktit si ha ka kernit ko pra nila ya ki ajala nila ya ki ru shabar jong ka jala kum shanong ba da libat uta teter kaniru da page na po kajala la da pas la da manjur ka tenri ndala poi pa sha nong ba da li la ne sha ka sorkar india ka shu sakut nom tu kumju ya ka jing dawa ba pen be yo pur sam ya ka jing dawa ba nang pen klan pen janai ya ka six schedule la ne ta ka jing pen klan por ye ki disconsil ka jing dawa ka jongi ban pen yo la ka jong ka la jong ka separate kadet don sa kiwi ki mat ki jura ki bangi so kia adu kata kum ka jing penduna jong ka sorkar India ya ka ban bi tengka ya ki SSA keba ya ki school SSA bat ki noi kai kum ba POE menta ki babun ki school kem la show bat thong ki noi kai hadin ba ki la show Thailand la ki no kam ki non kai SSA ka sa kun tumtu ka daw kulong baka sorkar India ka persian ben penduna no ia kata ka jing ai bisa kanang mi kisngi kia ila sen keren ya bun ki ba nakapor sa kapor la kan dia kalat penroi la kan dia employment la kan dia ka security but kumjuru hakabana yada ya khando ka siap ka jong ya gilang borok ni le tongku bat sibun ba ki an jo ka sorkar India ki bom be dei dur bat ni kum ka CE ka UCC bat kiwi ti kandap na ka jing sokia ban pet ya kan ka jing long ka jing man nga ngamla shu bat shu pet kum tu ba ki long kum ne ki daw hi ngim lai ban len ka ni na ka jing tlot bat na ka jing bom sim khia jong ta ki MP bodon burom ki jongi kim sim la khren ha ka por ka bobiang bat kim sim la ya site tikna hi bom ni shu hang tu tapet ya ka jima jo ka jab dru bajor ti ladang nang kat nang slim ngi nang jot la ka pinekren ya ka LP ni ka khtin ka ne ka nu puru sam ka nang slim ngi nang don ha ka jinge ti kini ngi ki daw ya ka ba ngam hon shu tang ban shulong tang unong pen i le ne nong ya ki nambar ngi kwa he ba kumbangi tip ka daw ga de ga jing bom shim khia jong ki member jong ki jong ka parliament tat ka daw kolong ba nga
kwa no ban terwai da di sya ka jam dru ni trep da kibit ban long tau no ngasat jong ka jam dru hang thi po dor ba parliament ki kita kimat ki ba khamat ki ba pp shan ha ka jingu je prakhat pe ki ba bo ag jingma ya ka lawai jingu chai ban riau let's say pila ban kadawi kat to kan ne pi ni no ba ban len ka ban ko he kan di ka jingurung ko klep jong mandari no boleh kumba pi pe ni don ha border jong ka Bangladesh ka don kumba khat ru kurur inong sosnong kadi ka wei na ka ri ka ba buntam kinong sosnong la da ya ken kat kum ka square kilometer ken ba dok the most density country haka thei brokoi ka jinglang klud jong ta ka mi mare ta global warming ka penlong ya ka dureu ba kanang kiu na kan daw jong tha bat ki sai ong hiru ba ka Bangladesh house nem arja sanpo marstem jong ka de se kala ban ngam no adureu ka jing Korea jong ka sarkar Assam ban wara ya ka NRC bat kan don ge jing push back ba ni kata ka jing be no ye ki poiwer poi hap na Assam ki bombiang ki kot ki slabat ni la so tho ki don da ki phola ki ban sa sabe no na Assam khamtam na ki bade ki muslim ti ladang ipek ya ki ni ki jinglong ki jingman jong ki jala ba jong ki ri ki ba yamar khabat ni ka labu jige ya kari ba jam do jongi ila don kam kerki ya ka ILP bat ka don kam ni ba bangin yo ya ka ne ha ka por ka biang maladang yo ya ka ne ka por ka biang ka ma ka long ba yo poi ka por ba kini ki poi wer poi hab na par jala par na bari kin yo long ki trai muluk ha po la ka jong ka po ha ka jala ka jongi ki tenda kila lesen da kila bun kanang mi isi nang bul kumut kin la sa ban sei ke meli ke MDC kumta terter ti kata hi ka diga jingma ka ba krau ti sa ke oi ki jingma ki ba inum la ban len ya ka ba kum ka ri ni yogi ka long ba kanang mi isi ki ya ka jingsha thombor jong ki niam pret pat khamtam kiniam kestan bat kiniam trai muluk hakaling jogari India kalau nang jur ikumba kata ka jing burom ya ka hok ban mandi beli la lut lan ta ka secular ikumba kala trun na kapor ka jing trun jong Synshar khada Paidbah POE ke ku bejam hakaling jogari India ka ba teng governor u la Synshar don bor ya di jala mo pinpet hakaling jong ki South India state la da ki menjuri kino ki an u governor unum soi yaki ti kelas sakut nom tu ti kajingbom ya don beta jong ki Paidbah ha ka legislation process kajingbom don jong kata ka constitutional provision nam ta ka pre legislation consultation kini ro kila pen tron chu ya ka ri ba ka jam do jong bot kajing muslia ro jong ka executive ya ka judiciary kata kajing muslia sa ba sa palat ke ba wat kinong bisaru teng kim don chu ya ta ka jing lai lut ban ya da ya ki hok jong ki rit pipe lagi degi rit pat ha tin ne ha kan yam ne ha kan numbers mo ha ka kataru padika wei ke bala bu jingma yang ni tela da pin pe ye ka jing hiar jong ka yo kot bat ka jing nang kan rei shu wat jo drop show ha ka jala ka jong kini ki ba bu jingma bat ngandon ya ka ta ka jing thu ka jing anut ban address ye ta ki issue la da ki Paidbah no sosnong jong ka shalong parliamentary seat ki ayat ka jing sham lada pikir ni kata ka jing wanrong kertap kini ki barjala ki mender shekali ka rilom kasi jantia jungi kumjo agar wells pim sham makadaw le se kadai namar ba kamdan kata ka bor ban rai de kini ki repo kini ki resense himasima politician ma kata political will bekyong namar ba teng ka jingdan kini ki barjala ki mender Namadan na pranjiki umlalan miklaya ro wari ke pekro. Ti ka vote bang de ka way ka dawa pim shim kata. Hi ka lodangin keren ya ka INP specific mo ka amran isu ajing saban dan ya perlu jumur lane padang study benya ane lane bandan thokit benya da pinpet na boro kilian lodangin keren na ka lian jo ka andru kala shai bakal nong an bandon ka INP dangin keren na kata ka jing kwa jo ka sarkar jala ro kadon ka sarkar jala la pass ya resolution kino sosnong ro na ka por sa ka por kita kidi ki seng balang ni do bartrairi ki lasan yaki ki political party na ka por sa ka por ki lasan dawa khamtam ki regional party
ti ka jing bom pat yo adu menta kalong kadai hi bong phi kalong ka ta ka jing duna jong ka bor Synshar khadar ne ka ta ka lack of political will jong kita ki parti rithor ki ba Synshar ya karin dia inong la ban len dia ta bat ka jing bom don dia ka ta ka political will kalong ba kini ki parti rithor hi ki enjoy lan ne ki yo nong na ka jing bon jong kini ki bom de ki try mulk haga jala jong ni haga Synshar khadar tan de ta vote bang politik katang dalam la hiru ban len bat la phila ban research Paidbah na kini ki jaka ki ba layak lek khaulang ba kum ka pentor kum ka laban POE ba ka jing jok jong ki national party ka kham kan rei tian ria ki jaka ki ba la kham don ni tang ki try mulk ka ki watang ban sukli ti kan ni hi ka di ka dau but ka basosi kalong hakilan pelai pesan tali kisnem ki bang ila depa kham ta ha de khat san tali kisnem ya ka ba kalami khmat da ka kongres te ka kongres hi ka don ni la ka jong ka interest ha ka wood bang politik jong ki na ki non indigenous but ki non tribal ti kan ni kalapen sakut kan ni kalapen bu jinge ya ka jala pun yo ya kini ki ka don sa ka nexus mo kata ka jing ya selalang apa nang ki kato kan ki businessman ki bagi non tribal but ki politician ki jongi ki balanang pencengai ya ka ne ka kam but kata ka de kan dau tan rai ya ka balanda ya ka bala pen slim nat ka dau ni but la da pin Paidbah saka history jong ka ni kini ki issue jong ki regional party KYRP kini ki issue jong ka regional party la da pin pai ladu ka HSPDP ni ka UDP ni ka khanam ne kini ki issue menta ka wan sa ke BPP ru ngai i ba ki kran ni ka ne ka issue ti kini ki issue jong ke result party andre namar ba ke result party ngi mio pat KYRP alai pesan menta ka lawan beda kongres ti ki kongres dang tang ha kini ki kandidat snem le se ki la ban pen i ya ta jing kersan jo ki kala ban long le se tang ha ba pau na po ang tip shai like kersan kim kersan ti kan ni ka jing job bet de jong ki sengri thor but ki sengri thor barobor kim ju job election na ki issue kum KYRP ki kham job pen ban na da ka ba pen i la ne da ka ba pen sotanat ya ki bom de ki try mulu ti ka bu jing ya ka jing bom don jo ka political will kan ling si shara vote bang politics but ka vote bang politics but ka ling hi sha ka jing bom la show jo ke regional party ban say UMP but kan ni ka di kamat ba hap keren ha ka sarkar India hap keren ha ka hap po parliamental ada kim keren ka sakut na tu hi ladang keren sepangani ka CA ka ini ka bill ma baka sarkar India ka persang ban menteri kam no pi ba kadang don kalat kelenti ban yada yang iki jela ki bam ko menteri kam Pika si kadi ke ye ba ngin melapan pedian ka jela ka jongi bat ha ri dia i prokui na kong ya kalong ba kan ka an kalong anti sekolah lande ka pension rim ya ka jinglong nong sok snong jong kari India da ka ba pension rim akan diam ti ha ka jing so go jong hi ka jing so thu go jong ya ka an long kan ko ka an ka wala phia na ka jing so niam kalong illegal lande kalong unconstitutional kata na ka wi ka benta ka baar pat kalong ba nabata ka jing yada ya ka yangi ya ka jing bun pat ka jongi kani kalong ka ba mensau hadu kata-kata hot ngim laban len na ka jing ki ka jongi menchua kum ki sing balang ba pero pet na ka jing ya trilang jong ki dol partrairi ki nongalam niam bat ki political parties pat ka sarkar ngilala ban pet ko ngu ya ka sarkar India ban pelat na ki tribal area kani ka ak kum ba kalong mata kam nom trikam ha ki tribal area la ki six scheduled area but kumjuru kanong trikam haki ILP state lani haki ta ki jala ki ba ka ILP ka trikam da puli ka akla kan chainta ten ringi dang don pat kumapo rikasi jentian I don pat sa ini kendiat I jaka iba I bomri ki tribal area ti menu bala bantip yo ki penut kam ya kini ki artli ki area andala yo kanong susnong ki laban de sa no haki normal area lane di haki tribal area ti kan bu jinge wa ya ngi kum ka jala tinat kana walong ba ni hap pe bandang ya khud bandang ya sad ban pentikana ba kani ka an kanong trikam ha baro ko wi jong ka jala mekhlia but ko boro au banamar ba kani ka an kanong trikam haki ILP state
Tadi bangyo ya KLP hai kini ki kindiat sedem la tikna ba kan dekaan kanum terikam syu habara ko ka jalam khale. Kai ka role jong ka state government fi akan ka benta ban yele ban menteri kami kasi Pika rule jong ka state government la anda si kalong ba ne ko la da long ki la di ki ne si ban pass ye kerja resolution ban dawa na ka sarkar India but completely exempt ya ganik ti kaniru kumbang ong phi kan ling hi sya LP but kala ro ban ling sya ka sik schedule nobly na da day ba ka sarkar meslia kan ong ya ka sarkar India ba penkala tribal area ya borok ko state lo kala pan long ni hab dan amen pat ya ka para arpau jong ka sik schedule ti kataro ba de wi kalat kun ti tri ka ba khambet do kan ti ka ba ka sarkar kin meslia ka di badle kalong ba ban push ya ka jing pentri kam ya ka LP KMP ki ban job na ne khmat na meslia ro idi ban push ba ya ka jing pentri kam ya ka LP ni tang sulala ban pentri kam ya ka LP kalau don lupa ka clause sang tu ka bang ba haki LP state lo kanum trikam ti kadon arban ta way pipen classic schedule ya baraka way ten reka jesu jonga kalong kalenti ka khambet du ga de ka LP no ble kala don lupa ka resolution ti da ka jinga trilang jonga sarkar jala bat KMP ki ban salet ladangila ban penbor sarkar dia ban ayangi ka LP yoi ba katakan di ka ba seso kuma pidong menede ba kini di gimat ki bakam usan ki babo e jing ma ya ka jamin rio anda ki Paidbah ki JDP ke mu MP batmai National Parliamentary Constituency ki ai kita ki bot trikam jo pi nomor mo piong ba na domine ba ki MP barem kim sham lakran kim sham la MARKHMAT lene kim sham ket la mi ki ka de kor an ye khon ni ki Jingthaw ka ai kita ki bot trikam jo pi ki ba le se ki ba ki Paidbah kin sak kida ka shat jingshan ni IP ba penla ban ya sa ya kini ki Jingthaw hang te podali Pi ka ban ko ban ni ba haba ngile ya kanu kam kala bende ke kam MP ni kanu kam kala bende ke kam hikai school ni kam tresokar ni ke kam sambalang ka ban ko along haba phishim ya kanu kam phiri ban sim khiara duga do nut ba kam se bu jong pi hab long serious pi haban pen sitom mela de ban tim pi hab mut shisha pi pinumla ban su ông ba kum MP ngan lej ban dawa LP tada phim tip ba ka LP la da phim study ba ka LP phenom la ban su sim sting hak ta ka dor tika rule ka ban kong yanga kumu breu la da dei banga sajit kolong ba ngahaban pen janai la de ngahaban trishitom bangar so thu ba ya kanu kamat chwa bangit kret kamat de ka LP ki chu ban rum yaktin kasi ke schedule ka border ka amendment la ka jing pen khlan Shushu ya ki discouncil but era schedule ni hapa so thu kini klam da per so thu ka ya phi ba pin kran ni ki we ti ndang la long convince la ding ngadon ne ki proper facts ki proper data nga so thu ya ga jing telun joga kam ti ndang la scam na la di kasuk yangi ban per so thu ya ki we ki MP la ni ya ki no 3 jong ka sarkar India kum ki IAS kebat kiwi ki no 3 sarkar India kata ka di gaban kong me ngi haban bill op kala di ka baar pat ngi haban long committed la ngi haban ile ya kanu no kam ngi haban damut sisa no mulai lada phim mut sisa ya tu kam teng visually and develop ti kanu kam ka bale develop ka blong ka basiso ti knaban bill la de knaba kan don kata ka jinga de ga baya jan bat ki Paidbah kalong ba ni ham pen ya ki kam bangi long serious ka haban don ga jing follow up ya ki issue na por ka support kumu MP hot ka ban ko ka di ban keren ha parliament ten re wat hadin bala keren ha parliament ro phila ila ban follow up ken sa ha ministry sabat ki minister ka kata ka di baron kam kumbaong ka dun kamba ka jinga trilang badjong ka state government badjong ki mili baro ka habandon ka regular delegation jong gino alam jong sarkar jong baro ki pul party po jong ka jala pat kum chu ru bat ki social organization ki ba spearheaded ki issue ka habandon ka regular delegation shaki board jong ka sarkar India banda ya keren banda ka site namta gani
But lada kan don kamru ngi haban don kami bandon ya ki jinga ki Paidbah ki ba jai la ni kita democratic means jonga jinga ki no beli ting lada long jai tanru kan dom long hot le si kum ki MP dom la le si ban ong ban sus dang no da ka jinga ki ka haban sedang hi da ka jing keren hapan ben ka haban sedang hi da ka jing follow up ha ki hiu ka haban don ni ta kata ka lobby mo Tienri habukut lada kita barok ki feel humban sing haban yet da kawi kalentiro ti kata ka di ka jingsu ko jonga ba lada ni pen kre shai ladi ni mut shai ne ko kam ba gadon ga jing trish tom ba mai tang chu trish tom maroi habdan ro ga jing tri ya trish tom lang tang maroi kan ya no ban pen ulong ting akmi lenti ba ladang ile am tang in la bot convince ki wi ki MPs ki badon hakaleng jo sarkar dia khamtam ki para tribal MP tani ki MP na northeastern state but ki ki party ki ba so thu ba ya ta regional aspiration san tani ki regional party kin don hagari india tena dangin nang ban pun jingking hakabadi ban pun jingking berban ker kan ro ha jaka ban ker kan ro na don be jikermet bangin la ban penkongu ya ka sarkar india pan ladang ila la penkongu ko wi hang tahi kan sawan kajing syania jong ki Paidbah kam bentran hapo parlimen lese kam stom kam tam lagi ki parti berberen marbun sen ki parti ki ba kam he pa ki ola bangkan patar ki kam kan itang gitu ki no ilam bas khaman kebo kapor jo ka ba pnyo bangkan hapo parlimen lese kandang duna ba ben ya san kita ki bro akan ukur kombin manage kata. Ini apa prioritize kan? Sebut mentang ini 10 minit. Kayak kita gila bang top 3 dari top 5. Jong ni kum berjala. Di kayak ke prioritize. Ladang inang ban bu syakmat ya kita ngin yo olah ban keren. Di hari ladang yo 10 minit ni sedang ban keren no ya ki ladang ni prioritize ladang ibu akhmat ya ki we imbu akhmat ya kini ki jing yada kalau kayak beli ni feel pero kharsan sudah mentah kan ni kalau ba ka prioritize jong MP jong ni mo kayak ka priority jong ka jongku habo yo alat ban keren kini kimat ke bunyi keren beli ngong MP kalau ba kini kimat ki dei kimat lan ki jura jong ki sengrulum dei ki sengrulum ki ba arkitek ki dei ki sengrulum ki ba dawa ya ki tila do job pan do sengrithor long kamni ke issue jong ki pi na ngampan yo iba kongres ka isu kum ka LP kandon haki snem ki belanda ngantip menta la kandon don ha manifesto dari kum kata ngam yo iba kandon bukul sang male menjua pon law chief minister wong boy bangim pun treka ka LP nomor kandon ha manifesto joki tingi dei persotu ka isu kum ka ILP ka tin khasi ka bonner ka separate kader ka jing pun klannya ka schedule kini ki regional aspiration ki jogi kini ki national interest kini ki regional interest kini ki community interest ki jogi ti lada mengi ki regional party ngile ka priority ki jogi kini lada ki national party kini ki priority kala bende de ki we ti hangta ke lada ngio de si community berkeren lane le si khatsan menit i prioritize ki bu ita kemat but hak jing follow up bro hadin juga parlimen la ngin follow up bahaya kita kan nang oblei ka kumu MP ka mut ba pitch kerang tang parlimen pila aro ban tho da ki city pila aro ban tho memberendam ki dio ki demand ki jong pina report ladang ikrin ya ka Synshar khadar khenno na duna kini ka jala hadu sarkar plan i ba ka Synshar ba ka hiar ba kai ka ba pidar ban kren ala ta pi kandon ko wi jing thokit bnia jong ka wi na ki organization na Sweden ki babu ya ki India kum ka wi na ki ring ki ba kadon ka jing jit ye ki nong thau an de ki Paidbah tang ba kam don pat kata ka Synshar Paidbah ka bapura ki iftin pring ki onka electoral autocracy kamut ki jit ki Paidbah tang ba andala de report bateri kampat yo Paidbah am skamshu kata de ka we ne ki daw ka bala penbu jing ba ting ki wan ki bill kum ki GST bo
thì kum kitu ki long ki ba kata pen ba pin pet kum tu demonetization man chu ala chu sim hak da claim console claim ya karen claim da pan de ke public opinion la chu an ra tu la chu keluar kai mo ti kidon kum itu nat kadau haga jisu jonga haga Synshar khada Paidbah ki benedot Bynta haga Jingthaw ai kum no ki Paidbah ki not Bynta haga Jingthaw an kamot ba kin de yong dor bab no ri Paidbah da ki phau krur phau lak krur te kam la long tin ri ko long ba kanu ba bil lanu kanu ka an ro shua ba kin wan ra parliament ka di bendon ka jing consol nik Paidbah kata ka ba ki khot ka pre legislation consultation ti la da kan don kum kata kemut ba pihak keli shua pi upload ka public website ki public ki la ban aya ki views ki opinion ki joki tang hadin kata le si phila ban please table da pi agree ru pi justified ban pi agree da pi disagree ru ki daw ki ba pi disagree ki public opinion ti kum kata ra di ga way ka ba arpat ko long ba ka ne ka jing muslia palap jong ki governor hajing shakla di ban long kum ki bias lan kum kita ki referee mo ki ban pek perman ya ka Synshar khadar hakanu go jalan rei kum balong matalik bun governor ki shalian ki shaliang lada nomor ki bun ki governor thog do president komot recommendation do prime minister bat ka council of minister ti lada ka thong ka BJP ki le ki state bomb de UDP ki tu hi kin long kum ki opposition o governor rajakaban bo act under the advice of the council of minister o act under advice of the party ke bo ulung affiliated ti kum kini kilawan rajing ya ti ngihap ban don ya ka jing review ya ka board ya ka power ya ka appointment ya ka transfer ya ka removal jongi governor kala don kam yang ban dia keren ti ya kan ni jing asen ya ki bill kala don kam ma do kata ba kan ni discretionary power haki governor haka jing su chunga kala long ka ke ba dum de shu ban nang entity amle de ki Paidbah ki ban GT ki MA ki mandir la ni ki MP haba kita ki MP ki la rai one discretion no governor undat hashwaman la da kalong illegal ka kut ka don am who is a governor bo un ayat ka discretionary governor discretionary power ka jong tikani ka discretionary power jong governor hadu ka balapan kulumar ya ka Synshar khada Paidbah kulung ka ke ba ngidang hab ban ya phlak perkhat bot sin hagan ka porta pat ka ba kong san kalong ba ban ya dahi ka Synshar khada Paidbah pinobla ban len kalong ladang ngim don ya ka strong and independent judiciary ka hings bishar ka bala nut kemanda tikna ka bala nut kalong ka ba ado kata nan ay nuksaha kini ki asngi ki bulan dep tu ko electoral bond ke SBI ka panpor ban disclose ka tu tang hadin ban dep election ada ka jingwan jong ka Supreme Court kam sha pi haban disclose ti ka jingdon hi ya ka strong and independent judiciary ka banom sha penduit lanenom sha to kelar hak eksekutif kalong ka badon kam mahanam tau pun klan ya ka judiciary klaim ka ne kalong ka ba kemudian oi klaim ke judiciary ke baklan kirit pat kin sha thambor we thabro kilian si ong kata ka tyranny of majority mo kin yo ya kata ka je support na ke majority chubu matang na inuksa majority jong kari India mantag de Hindu tada kini kirai ban khangdo masilan ne pendu secular sem kila ten rai da ka jing don pat jong ka judiciary ke batikana kanung sha piwan ra ko kita ki bro kila ban chalan ne ta ki policy ha ka court ti ngaso wat bala dang ila ban le ye kini ki Bynta yin kata ka Synshar khadar Paidbah haka jalam khlia pada kari India hi borakwe kanam yo bor kanam poino sha kata electoral autocracy ke baki ong naktin pareng kan lani kata sarkar ke baki Paidbah ki jit tang baki don bor haka Synshar khadar dikikan mtais pau governor ba kata kajing bam trekam je ka itiar ka bade hak unai him shamba ase ka bor ka wan ron naktuki ka pressure wan ron naktuki party ora kong BJP mta wan na po dali kini ki governor khai ki dei try recommend ka BJP party kalau try ka sem strom try wan presiden punya ki governor u shwaba no point pat u as u pet ya ka advice to council minister
Ti kata amla banlen. Tatakano kulong ba kini ki governor ha chaka ba kinwan tangkum ki nominal head. Lan kum tangkum kita ki no page perman lan ki empire lan ki referee ki wan perman kum ki opposition leaders. Ki oppose ya ka ka ba ka state government gale. Ha chaka ba kin sngap ya ka advice juga state council minister ki sngap ya ka advice jong ka parti ke bawah maki ki affiliated shua bukin long governor la kam jinge ban ra je kata jingkela kam don jinge kata ngasong people adon come on review ya appointment ya transfer ya ka tugon discretionary power ke bawah maki ki don ban bat ya ki bill ban le kan ya ban le katai kalau adon come on review ha ka jing sngo go jong ha ka Synshar khadar Paidbah phi ki mi le ki governor kini ki mi na ka tu concept jong ka British India menchua kabab wanra ya ketua ke supremacy of kingship mo kata ka jingdon raj jong mo haga demokrasin iyo anai tau raj tani jong utau no Synshar marway ti nga haji su jong ka ni discretionary power jong nominal head kala dot kamban review ban revisit ban penbe thamai lam kumta kini ki governor ke sa penklumar ya ka Synshar khandaraman kumala nerja haki jala wat haka jala ka jongi fikan mau ya ke RSSI amendment bill arja po kala bet na dong shadong one to governor upak ban ya ka sa home ministry ka shung sakut ti kum kita ginong ki ba pangnot do takta ti natkano kolong ba ladang iong hiban pun klan ya ka Synshar khadar Paidbah kabon ngide ber ai haki nong Synshar ya ki bala jitto Paidbah om bakini ki basyut hong manu kinwan bukslia ya gas Synshar khadar oleh orang yang kan biang sepang ke election pamla bandan ba kini ke jok ba kapisa ka trekama nglaju so ka clean politics nadu ki dikstem ki balet ki bana kami ki don per kumno piso lor kata Bynta phi ka jingpan khut ya ka Synshar khadar lan kita ka Synshar khadar kum khut ki de ke ba lajan baro ki Paidbah na sosnong ki kwa mano bom kwa ya ka Synshar khadar bukud borok ya kwa ten rating pan ka ki kamen ki ba ki Paidbah ki le bar ka Jingthaw kam di mo ni se ong hi ka jing jaklia jong ka Synshar khadar ka sedang ha ka por bangi jit lat da ki Paidbah ki jit nong be khmat dan jit MDC MP nakadaw ba ki yo pisa nakadaw ba ki yo bam na ni yo kiat ne yo baikali ne kum kita mo pila jit lupa ya ki bru da kalenti bom khut la da kita ki candidate ki la spend lupa da ki pho kro ban job ya tu collection tingi la bet lupa da ka bom khut tu so ru usa amtai usa hi bom khut te trila da ngi bet pat da ka jing khut da ka jing tebru teblei da ka balat naka balipan pisan ne pan bam ne pan kiat ne chong picnic ni kung kita shu ni dan yelat na kita hi ka Synshar khadar jong igan long hi ka bakhut phinio e ibru bakhut kita ka de ban ko hari kam kut tang kata pat ubru hi sa ubru hi don hi jing pan shoi na thanau na lor pa ni pen tikna ba ka dei ban dei ka election ka bakhut ini ru an patikna ba ka dei ban dot ka sarkar ka ba ka bi bet ko pe pen ya bet ya ka sarkar pi apa no ra da ki ke jingdon jo ka RTI kala penting ya munut benele kelumar roble kele kan no Paidbah am tau fa RTI tip ke jingdon jo ka social audit hab ki scheme MG and RGS ke bagi Paidbah ya ka audit pi hab audit khmat jo Paidbah ka turu meli ka sukses ke scheme spas ni lane ke MG RGS ka roble kata ka jing leakage jo ka pisa ka duna lada lamang silak kumno kendai pesan lak tega yaj bet santai sana jar kalaban lak yang tai mau nom lalen ni kata nanong baga diga full proof tenda ke jingdot ka social audit lu kala rabba te ha jing su junga mi haban pen klan ya ka RTI ya ni haban wanra da ka social audit ya ki babun ki government scheme ki government program kata ka diga ban kam kabalai pat ni dot kamru ban pen klan ya ka nega ya kan ka anti corruption commissioner ya ka baki khot ki luka yukta bas pal kini ko makilong mata gede ki statutory provision kim pande ki constitutional provision aga jiu ingo jongala dangila ban thum ya kan da constitutional provision kum ka election commission kum ya ka MPSC lene UPSC bo ki ba kami ina concern kan ka jing
penternya ka kan ga jing pen kelumar ka kan duna ti ngidon kami ka anti corruption commission ki baklan babiang kanang ba kan perking ba ya ka jing babsap bat ka balai ka kai ka ba dot kami kalong ba kari bendon ru ka fair recruitment mo maro teng ise ong u officer ru kong ju lada ulaya kam da ka ba shu ya thiet da ko rom mo ti un pen mi ya ba ju pun lot lada ka don ka fair recruitment mo ke wei na ka ba ngi la kren ana po sa ka por ngi ong ba kalau don kam la se ban weng no i ti interview ha ki grade CND kana mo kan wara ta ka fair recruitment sa ka ba ngi ong ba kadon kam bandon ya ka niga CCTV recording ya ki exam hall kadi bandon ka video recording ya ka interview lada ka haki grade ki ba kham he but kadi bandon ru ta ka ba pentikana ba kanom dot ka jing leakage jong ki question paper but nolor kata kadi bandon le se saka wiki independent authority ka ba scrutiny ya baro kini ki recruitment procedure ba ki BTMT ti ndala de punta bisa declare ya ka result tila da ka long ta ngasku kan khut kan suba na ka lian ba jonga hi kumangi ong ba banwan ra ya ka Synshar khadar ka bukhut ngan sedang ya ka da ka bukhut na du basdang benta but na job ru kai ka ba ngan le ka long ba ngan pedi nuksa da ki kam ngin pedi but ngadon ga jing thmula da de ba job long ngan set up ya ka district monitoring committee kan ka district monitoring committee kan de ki independent authority ya ka ba kin yang lam lesi de kinong alam balang kinong alam liam ki seng balang ki bru ki babat haki dor bar trairi dor bersnong ki dobarat dor bahna pat ki bru boyo je shania in ailat ya kini ai free hand ya kini bakin monitor ki MP lat la de skim kum ki MP senang bala da kadon ka jing penungkam bakla ya ki MP skim da kita ki bru ki bamungi mengaku MP nga lot ki development kemudian lapken sebut mentala dan ong ba pidi ban sna ka surok ba ruput lalu sna ta sat put tu layan le tu alaf ti la da pidong de ban siang rong le se ka ba sawen chi pi siang dang lai tel alaf ti ka Synshar khadar ka khut ka don kam ga jinga trilang na baro kam dei ka ni ka one man show pinu la ban pen khut tang daladi ka ban don ga jing ya tiblem ka ham don ga jing snolem i don kam ki an i don kam ka jing khut na du haki brew hadu ki candidate ro ki depan namdon ya kono ka record hakani ka kam im de bam ti ngaso la da kadon ge jinga trilang kum ta kadon ka personal commitment nom la banlen kum kitang ni hapan nut ban ya chakmat ti la da kalong ta kan bit kan biar de kam bat kan khut i ka Synshar kan da hadu kan no pidan kata jing sos kam baki Paidbah kan ala de pi kan ti nama da mi kan ki seat jong ka UDP hak spotli presidency kada te wedges be ar khat saw long te khat saw tli na ki lai pun tli pigalong ni don khat saw ma ti ka congress ka don saw ka BPP ka don saw ka NPP ka bolong ta dengan bakala ka don supho but ka BJPR independent kim don sai kini ki independent tip kin de chalo tidak yet na ka nombor jo ke mali ni tamang tidak yet ha ka kita mo vote share mo dan pin kampanye ka UDP and SPDP you vote share ka point du lailak into projar kat kum ka last election ka NPP ka bawon ba ar ka point ki lailak si pro hajar something congress silak tam VVP silak tam tila dang yet hi sa nakajing don jo KMDC ru ni kham tam mangi ban kui kongres kalau aduna ba MDC NPP to ka ya bam ke jingdon MDC bat ka UDP ti ka UDP ba SPDP gini parti ki bala aslam ya ka bala don lupa ki krasud waka ke don lupa ka vote bank ga joka ti bat ka jingkmi lenti ga jonga ba ki Paidbah kil ka sam kolong ba kumba ong ki kolong ba ki bobun ki issue ki ba pendik aga sarkar India kidi ki regional issue ya bala risk de ki regional party na pot sa pot ka jing bakla jongi ban phat da ki national party kalong kai ka ba klapen sakut bakim don ya ta ka political will tila da ki Paidbah no so sinong ki kwa ban i ba ki tu ki issue ki bang ladap kren mo na du ka ILP ki jing panrum kutin ka si ka border ka separate cadet ki jing pan klan ya ka sik schedule but ki bang ladap Germany
jing yanda ya hok jo kariti ke dustur ke khandau ke siap ti nathai ken ailat no hin ye ki regional party ti la da ki Paidbah manta ki MARKHMAT sang ki regional party ti kumbakelong manta ni ya don be ar hi ki regional party ti la dang ilong ar la dang ne keren hi om dei banga ni keren be ni ki wei ten rei la da ya keren hi na ka las kadang ye keren hi na ka las MLA election ni kamdon mangi ha kata ka position ka bakhambiang ti ngasno da kata kadon ni kita ka jing soskep ngala tri ha ka kam Paidbah la bunsnem ni la ya pergi ye ki kam ting akhmi de ti Paidbah kin ailat lem yang ki regional party ha ka digasin ka bamta but dadi baki ailat ngi ko regional party ye kini ki regional issue ki bang sekren ni long serious siaban ban keren ya ki hada bar parliament na de ban ya keren ki ba sarkarin de Shubu na untuk klara bapun dia nak kam sengbalang lawan kerjeli jong kesanyi masima. Shubu haune kerja 4 job. Ke garage vi. Kam ka yang ni pai yang te kanom arai. Haganur kom ba pensakri jai benre. Ka jing sakri ka jam ru kumudu semetro khilai nomla ban ki dan sibun ba ki ru simet ki ba set sakri ka jam ru tibo khinong ba ka parti kam sakri jam ru na ba khala na ka parti ru ni lahi panno la jo senyang mu ban hei sakari ba ka jam ru go jongi kanom don ka jingkhang ya nakalian ka parti bangin ya bat ki kami masima ban ya bat ki kam snong ka thau ti phi ban ong ki snong ki maru ki don hi la ka jong ka jing senyang ya gari ba ka jam ru ten rei tang kan ga wi pat ha jing so scam go jong ka long ba ki ba ken ailat ban kan sakri ka jam ru hakini ki santali snap ko mo pi Ke khobor ka bakhado sik Paidbah ka appeal kabon ko ay ka kolong ba hadin bangilayat hakaleng ka wai ka bangi sa lap kolong ki Paidbah ki kampat ka legit MP no ka ton au kalong ka barit ba ti ki ong ba bomyo jing mantoi bomyo karan bomyo scheme utaw ang piru mi tho ti hong yenom la ban len ka wai ka di ka jing yar palat jong ka constituent assembly yenom la ban lek haman ki snong haman ki jaka bandek ke sutia ala ne bandek pen snow bandek pen shai mi dala mi poi tanga ki arlai tendi ki jaka ha ka wei ka NE constituency ti ka hi mi bandek man ka jaka ari tang kan ka wei na ka jingdon jong ka social media manta i kerpat ki Paidbah ba pin pek i ki jing pen shai ka jongi pat so ba le thbot ka ta ka din ko e ban apil ba phi phin le thbot ta ka din ko ka ba ar khat ka long ba haba pi thebot soban ai jet ya ki KYRTONG da ka basu pensku na ka jingso dong so thad kamlong ngi der tangwi pi ban MARKHMAT ya gari ba ka jam ru jongi ai bau ni un MARKHMAT nam ta jong ka khasi jet ya hin hi parok we kamlong hiru ba phin ya jet ki nong MARKHMAT da ka ba pensiong nong rim na ka jinge di balang na ka jinge di niam kam ka long ba kalak jadi ke kamram jong sarkar India ban burom ya porok kinyam UMP ban let wa ban long bu secular person wa ban burom ya ka hok ban manebeli jong barok ki niam anomla ban MARKHMAT tang ya ka balang hab MARKHMAT hi ya porok ki balang kat ki badon ti ban ya jit hi da jing so niam wa jing so da kata jing so balang kan long ka bakala dong kata so bahana jit hiru da ka ba kami lenti ba pinyo ya ka tengkala ni ga jingdi pun po ad la ni ka kamen ka so baha ka put ka tem ladani ya jit ru da kata ka mindset mo kum om la da pibet da kata ka jinglong pinyo hi ya kum kita ki jinglong kempi ti ngakan tu ya ki Paidbah ba pension orang ba perkhat ba puson ba wat nam sim sting ya ka kam ka parliament kan rai ya shibun ba ki ha ka jingib ko jong phi kan rai ki hok ki jong phi kan rai kamram ki jong phi kan rai ki lat pen rui he ki lem baro kan rai ka hok ba phin dang yo nam ko hok man mani bele lai nut di ka parliament ka bala ban le ekta au bele don ki parti ki la kan sai ba da di ba ki poye ka bor kin weng wa de kan tin secular ka parliament ka bala tan le ekta ki la ban muslia ka boy ya ka jing ka syari ki la ban muslia ya ki sarkar jala ko mengaladap kedu mane bagi governor bat ki we tika parliament kan don ya sta ka bor ka ba he bat ka ba khraw ka ba kata yo we po we na ki nong so snong te so bawan nam stem jet ya ki
beriu ki ba ma phi ikop bat ka ba kong san e kulong ba pijit iki nong alam song bahaban pensyong nong rim daki mat ki jura kan long ka ba bakla ban ngene jit da jing yesap jing roi kanong bakla da ka jing yesu shong shit da ka jing kerhiu kerhau mo ti kan bakla na omle ka diga kamyap kamim kan dia kamyap kamim ne jit da ka jing shong shit da ka jing shit kli ru kanom long pensyong nong rim pa pusan ma bat na karpat api bapin puli iki manifesto jong barok ke parti pejong barok kertong ngap ke jing pensai jong ki kertong lada dei ba ki wan ha ki shnong ki thau ki jong phi kan thop ye ka jing wan pensai ki jonga aki dong ki than nai pe than ye ka social media ka kren mo public social media ko bakalong menta ka reach yo ka andang ala pet ma mo kamtam kinong comment ki kita don pe ki di sejar tambulai mulumala kinong thubut ngi laban poi ka khat saulak akan ka por kamta kini kim determine reb ya ka kabasha ki babun hi kinom pergi ya ba norim ka ba shisha la ni ya ka rai ka ba shisha thì ni kan tu ya phi hadin ba phila chong norim bhala da di ba phi so ya hab akarpat ka phi ba phin kersan lem yang ngi kum ka adi bat pa phin jit yang akum ku MP jong phi da ka phin shona ka shap khadu jong ka bom paga khat khandai trik chung ya yo te kublesh bon ba roba te so kerman ba ki Paidbah la shay ki matrikam jpi bar ki ek jing tmu jpi na matabar wara jing kala ha ka jalla khamta me jai breu kabri ho nyutra te ba ki kerman ba ki Paidbah la se ki sab khat he ek teng jikran jpi panaklen ju ki boker ruyang pan ya kublai bat ka jing kar khoi bi ko be shi